Nga sokmen ban yo biang ya kani kalat ban ya sam ya kaktin ka BM ko jonglay ka Bible lengba kani ka channel Kasi Gospel Media. Hakak teng ka jong Jesus Christ ngai kublay ban nga preng subhay pi baro. Ka kubur ka bang akwa ban ya sam hakani ka pur kalong ki jiw bat ki sabaton jongki. Kumbang ngiladep ban puli hakaway ka video ka bang lala pelan. Kasabton kam day jong kiju namar shwa bakani gejat penriu kanmi kasabton kaladon lupa kabar kasabton kaladon lupa ru ashwa banyo ikishpotli ki hukum na ublay da umoses bat baula ai ki khot Israel bar haki jat penriu baro khadu kasabton kaladon lupa shwa bakapop kawan hab ha ukun penriu namar ka kitab Genesis kalanong kabar kat khat kabar bakabalai ke thu shai hadin ba ublay ulat pendap ya ki eke baro bantau ki rusni ha ka sngi ka banyo ula ya ka ni ka sabton ka sing shong that ka Bible ko ong bau blade daladihi ula shong sngi ula kerkhu ya ka ni ka sngi bat ula kentang khu ya ka kenma badon aja ki sabton ha ka Bible ka bankong ka sabton ka basisin sitiyo ka balai do blade hashwa jokopop ni hashwa ban mi ka jai ban riu kumbang ladep ban iplin ka kitab Genesis kabar ka sabton kaba shisin shisnam kabala ai do blay hadien jokopop ni hakapo jong kajait menriu jiu kini kesabton kiba shisin shisnam kidon hadok kubah nyo tuli kiba ki khun Israel ki haban shong thait ban pendap yakanyam karkom kakom ka kitab Leviticus kalonong kaba apply nadu kadukhat kabah nyo tater kawai kunuksa kabang akwa ban ai hakadukhat kabab saw kasabton kabahab hakasngi ban kong jong banai banyo bar nga kwa ban ong bakini ki sabton ki ba shisin shisnam ki babun ki de ki bahap hap ki pedeng tayo hoy don ki bahap akasngi banyo don ki bahap akasngi ban kong jong ka tayo bat komta terter kini ki sngi kini ki jingshong thai ki ba shisin shisnam ki ba ublay ulai ba ki khun Israel kin pendap ye ki ki badai haka kenya ka kriam khamtam e ha ka baide par ka kam jong ka jing pen em kapasusi pan nalor kini kisabton ba kajai benriu jiu lani ki Israel bakilayo kasabton kabashisin shitiyo kasabton kabashisin shisnam kapasusi kalong ba kidang shna kidang hikai ya kiwi ki jayan kumno ban sumar ya kasabton kumno ba umdei ban le ha kasing sabton kini ki jayan ki yatukhu bat ki jingkai jong ujus Christ long ba ki jiu long ba ki rabi lani ki rabai hakaktin nongway bangi ong ki balong ki nong hikai nyam ki don hadu kumba lai phuknai tili ki adong balakot ki rabi ni kallo hakaktin nongway bad ya kini la pharia haki spa tali syapang ki ki bambet banle hakasing sabton kimdei ki bauble ulabu ki de ki ain breu kanuksa ombet banyai lenti palat arhajar kubet kabalong kumba siteng mile ombet ban shong kulai ne kada ka si sabtan ombet ban ba mi uso baham na udieng ne kapalang bakha ha ka ne ka sing sabtan ombet ban bia ban nyat da ka kejat ha ka sing sabtan kini kidi ki anbriu kanuksa ka bangkwa ban pli na ka gospel ka kum Marcos kalonong ka banyo ka khat ka basan ha ka ba ki Pharisee kida kliyo Jesus Christ bat kida ong balay baki senran jong mi kimyai karkom pateng ki teman basan kanuksa kini ki an brio kiba umbet banle ai hakasni sabton kia tungkhu hakasni ki jong Jesus Christ Lukas kalonong kabanrio got khat kaban kong bat kabar bat kiba bonru ki prakastan ki bi ki jonga ki prakhat bau jisu hakani kalonong ulapan khen ya kasabton kaba ongkum ni kalajaru hakaway kasngi sabton baulaya lengba ya kilangka ko kisran jong u kila yakhet soko ti haba kila kerja hala kikti kila bamru ti kibana ki Pharisee kila ong balay phile ya kaba omre banle hakasi sabton kenmo hakani kejingja kani kejing thu khana o jisu baki senran kemshem la ra la ka rashi ban ot ya ki soko mankit haki borni bakamta terter ka Bible ko ong ki khet ki kerja hakikti ki bam namar kithan kenma bangiru hakasi sabton ni bamja ngidi sha bakamta terter namar ka bedru ban bam hakasi sabton Matius kalono bakat ar kat khot ka bashpo kaya thu hangni
hakmiru ladon ubriu ubadan kakti kebayam ti ki Pharisee kilakli ya ujus Kris kidaong ka ben man pengkhia ha ka sing sabton bakin ya kemdaw ya u ke kabang akwa banong ba kitu ki baong ba ujusu ha ka ni kelonong ula pengkhain ya ka sabton kidon ha ka liang jong ki Pharisee ke ka ba ujusu ujubab how much has kelonong bakat ar kat khat ka basipho tar uda ong shai kumta kabet bale bha ha ka sing sabton balai kabet bale bha ka sing sabton ha ka sing sabton ujisu jutray jukta kom ki kam ki bangi ni jutray ka sing sabton ujisu utray ka kam jong ka jing em ka jam sim open khia ye ki briu ya ka jing em ba ka jado ya ka jing em ka jam sim namar ka sing sabton ka de ka sing bale bha ka sing jong ka jing kerku kom balakran ha kitab Genesis kelonong ka baar ka dekat ka baar ba ka balai kabalong kasngi ka ba ublehi ula kerku Lukas kolonong ka basaw ka bakandrio ujusu ubu pat ya kanuksa ulawan ru hanasarat ha ka bala pensan penangba ya u dew la lejrong kumba ujule ha kasngi sabton ha ka sinagog bat ula yang jot ban puli ka tin ka baem ko jong blai khadu Hebrew kolonong ka basaw ka bakandai ka testament ka batmai ka pensyai ba ka klansyai namar kata karang sa ka jing syong thai ka sabton ya upai lang jong blay rai bo blay un kurku yang ngilang baro na kabenta ka brom jong blay amen